Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ha kane ka por ba mynta nga don ban pynsngew, ban ïathuh ïa phi. Ka don ka jingpasiaw u Mynsiem jong U Trai. Ka don ka jingkyntu u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem jong U Blei u pynkhih ïa ka dohnud jong nga. Ka wan beit kata ka jingpynkhih kaba ong beit kumne, para bangeit ba ïeit: To duwai, to duwai. Ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi bad nga ïathuh ïa phi, nga pynsngew hapdeng jong phi. Nga shim ïa kane ka por, nga shim ïa kane ka lad, nga shim ïa kane ka kobu ban pyndem ha kata ka jingpasiaw, ka jingkyntu, ka jingpynkhih u Mynsiem U Trai ïa ka dohnud jong nga ban duwai. Ha kane ka por ngan duwai. Ka wan ka jingshai ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong nga, ba ka wan kata ka jingshai bad kata ka jingpynshai ha ki jingmut jingpyrkhat jong nga ban duwai na bynta ki longïing ki longsem ki jong phi. Ki dei kiba ïeit ki jong U Trai Jisu Khrist. Ki dei kiba siewspah ki jong U Blei. Ïa ba U Trai jong ngi, U Blei jong ngi, u da thied ïa phi da ka dor kaba rem. Ki jingeh ha ïing ha sem jong phi, ka jingïaleh ha ïing ha sem jong phi, ka thma kaba kynja mynsiem kaba phi ïaleh ha ïing ha sem jong phi, phi i ka long ba ïalade. Phi i ïalade. Ym don uba lah ban ïarap ïa phi. Ha kane ka por ba mynta ngan ïathuh ïa phi, u don u nongïarap ïa phi. U don u nongïarap ïa phi. Bad uta u lah ruh ban ïarap ïa phi. U Jisu Khrist, u Mynsiem. Khot ïa u Jisu ha ïing jong phi. Un wan ban ïarap ïa ka longïing ka longsem jong phi. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid, un wan ha ka ïing jong phi. Khot ïa U Blei. Khot da ka dohnud kaba ai kynnoh. Khot da ka mynsiem kaba thrang kaba sliang. Khot da ka jingïeit ïa U Blei. Khot da kaba ai jaka ïa U Blei. Phin ïohi ka jingsumar jong U Blei ïa ka ïing ka jong phi, ka sem jong phi. Kane ka por nga ong ïa phi, lada phi thrang phi sliang ba U Blei un sumar ïa ka ïing ka sem jong phi, pyllait kane ka por ba kordor ha kane ka por bad shim bynta bad nga ba ngan duwai ka longïing ka longsem jong phi, ba phin don ha ka jingsumar ka jong U Blei ïa ka ïing ka sem jong phi ha kane ka por ba mynta. Lada phi sngew dei ban pdiang kane ka jingduwai ha kane ka por ba mynta, lada phi sngew dei ban pdiang kane ka jingduwai, bad lada phi pdiang kane ka jingduwai, nga ïawer ïa phi ki longkmie, ko longkmie, ko ki longkmie, ha kane ka por ba mynta nga ïawer ïa phi, khot ïa ki khun jong phi, katba don, kat kiba pdiang, kat kiba sngap, kat kiba wan, khot ïa ki. Shim bynta ha kane ka por, ha kane ka jingduwai. Khot ïa ki khun jong phi. Lada don u lok jong phi ruh, lada u pdiang, khot ïa u lok jong phi. Shong shi jaka, shim bynta ha kane ka por bad nga ba ngan duwai ïa ka longïing ka jong phi, ba phin don ha ka jingsumar ka jong U Blei. Phi lah ban shim ha kane ka por ban ïa bat kti baroh shi khun, shi kmie, bad u kpa jong phi, shi ïing shi sem jong phi, ïa bat ïa ki kti jong phi. Ngan duwai ïa ka jingsumar ka jong U Blei ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi. Nga ngeit na pdeng phi ki longkmie, phi la khot ïa ki khun jong phi, phi la khot ïa u lok jong phi. Phi la bat ki kti jong phi, phi la bat ki kti jong phi baroh. Phi snoh kti baroh, iwei la iwei. Hashwa ba ngan duwai na bynta jong phi ïa ka longïing ka longsem jong phi, to shah shkor lyngkot khyndiat ïa ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi kumne. Na ka Salm 127, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ong kumne, sngap para bangeit. Lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Lada U Trai um sumar ïa ka nangbah, u nongap u peit miet lehnohei. Kane ka ïing, kane ka sem ka jong phi, ko longkmie, phi don ki khun, phi don u lok. Kane ka ïing, kane ka sem ka jong phi, phi ïohi ki jingeh, phi ïohi ka jingeh ka thma, phi ïohi kata ka jingïaleh ka jingim jong phi. Phi ïohi lade ruh ym don uba lah ban ïarap ïa phi. Phi sngewthuh ha la ka jingim ka jong phi, uba lah ban ïarap ïa phi dang U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lada U Blei um tei ma u, um pynïeng ma u, um sumar ma u, um ker ynda ma u, phi kiba tei lehnohei, ong ka Baibl. Para bangeit ba ïeit, pan jingïarap na U Blei. Ba phin don ha ka jingsumar ka jong U Blei, ba phin don ha ka jingkah jong U Blei, ba phin don ha ka jingdah ka jong U Blei, phin don ha ka jingisynei ka jong U Blei. Ka longïing ka longsem ka jong phi, phin don ha ka jingisynei ka jong U Blei. Ba ka jingisynei ka jong U Blei kan ker khun ïa ka jingim jong phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Haleluia. Wat kynriah na ka mon jong U Blei. Wat shaniah ha ka bor jong la jong. Wat shaniah ha ki jinglah ki jong phi. Wat shaniah ha ka spah, wat shaniah ha ka jingstad. Shaniah ha U Blei, ong beit, lada U Blei um ïarap ïa nga, lada U Blei um tei ïa nga, lada U Blei um ker ka jingisynei ka jong u ïa nga, lada U Blei um sumar ïa nga, nga lehnohei, nga tei ïa kane ka ïing, nga lehnohei. Lada U Blei um sumar ïa nga, kaei kaba jia? Tip ïa kane kawei. Ong ka ktien jong U Trai, ong ka ktien jong U Blei, lada U Trai um tei ka ïing, kita kiba tei ka lehnohei ki tei ïa ka. Lada U Blei um sumar ïa ka nangbah, uta u nongap u ap minot ban peit miet lehnohei. U Blei kyrkhu ïa ka ktien. U Blei kyrkhu ïa phi. Shim bynta bad nga ha kane ka por, ha kane ka jingduwai. Ngan duwai ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Bud kane ka jingduwai jong nga. Ong Trai Jisu, ïarap ïa nga. A U Blei jong nga, me long uba khuid, uba hok, uba shisha de, uba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Hangne ngi don shi khun, shi kmie, shi kpa. A Blei jong nga, ngi long ki khun jong me. Me la siewspah ïa ngi, me la thied ïa ngi da ka dor kaba rem. Ngi long ki jingthaw kiba kordor jong me. Blei jong nga, me ïohi kane ka longïing ka longsem jong ngi. Ngi sngewthuh shisha, A Blei, lada me, A Blei, mem sumar ïa ngi, kaei kaban jia ïa ngi? Ka ïing ka jong ngi, lada ym tei ma me Trai, A Blei, ngi sngewthuh ka bor briew jong ngi kam long ei ei ruh em. Kane ka por nga duwai, nga pyndem, nga pynrit ïa lade, nga shong ïa ki kjat ki jong me. Kynrad ba ïeit, nga kyrpad, nga kyrpad, nga khot, nga pan ka jingsumar na me. Sumar ïa kane ka longïing ka jong nga. Sumar A Blei. Sumar ko Trai. Nga khot ïa me Jisu. Nga khot ïa me Mynsiem Bakhuid. Wan ha kane ka ïing ka jong nga. Ai ba men long ma me u khlieh jong kane ka ïing jong nga, u khlieh jong ka jingim jong nga. Synshar ïa kane ka ïing jong nga. Synshar ïa ka jingim jong nga. Synshar ïa ka jingsuk jong me, da ka jingkmen ka jong me, da ka bor ka jong me, da ka jingjop ka jong me. Ïalam ma me ïa ka ïing ka sem jong nga. Ïalam ma me ïa ka jingim jong nga. A Kynrad ba ïeit, na me nga pan ka snam, ka snam, ka snam ka jong me, U Jisu. Ka snam ba la plie ha lum Kalbari. Kane ka snam Trai Jisu, nga pan, men kyrpang sing ïa ka longïing ka longsem jong nga da ka snam ka jong me. Men kah ïa ngi da ka snam ka jong me. Men buhrieh ïa ngi ha ki sarngiew ka jong me. Trai Jisu, men kdup ïa ngi ha ki thapniang Blei jong me. Men sumar A Blei ïa ka longïing ka longsem ki jong nga. Men sumar A Blei ïa ki khun jong nga. Men sumar ïa u lok jong nga. Men sumar ïa ka lok jong nga. Sumar ïa ngi. Sumar ïa ngi. A Blei, A Blei jong nga, hangne ngi don. Me ïohi ïa ngi, me tip ïa ngi. Ngi bat ki kti. Ngi wan ha me da kawei ka jing. Jisu, me ïohsngew ïa ngi. Me pdiang ka jingkyrpad jong ngi. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Kynrad. Kyrteng Jisu. Haleluya. Haleluya. Nga ngeit na pdeng jong phi ki long kmie, na pdeng jong phi ki long kpa, na pdeng jong phi ki khun samla, phi ïa duwai lang, phi ïa bud ïa jingduwai jong nga. Ha kane ka por sa shisien ngan duwai ïa ka longïing ka longsem jong ngi, ïa ka jingsumar ka jong ngi. To ngin duwai. Trai Jisu, me tip A Blei kine ki long kpa ki long kmie, kine ki khun ki donkam A Blei ïa ka jingsumar ka jong me. Sumar ïa ki A Blei. Da ka kti babha shibun jong me ko Trai Jisu, men kner A Blei. Men sumar ïa ki ko Trai. Trai Jisu, nga duwai. Lada mem tei ïa ka ïing, kita kiba tei ïa ka, ki lehnohei ki tei ïa ka. Lada mem sumar ïa ka nongbah, uta u nongap, lehnohei, lehnohei ka jingap miet, lehnohei ka jingminot jong ngi. Lada mem ïarap ïa ngi, ngi ki briew shisha, ngim long ei ei ruh em shisha ko Pa. Khlem ma me ngim long ei ei. Ngi donkam jingïarap na me. Ngi donkam jingkyrshan. Ngi donkam ka jingisynei jong me. Ngi donkam jingsumar jong me. Ngi donkam ka jingkah, ka jingda, ka jingker ka jong me. A Blei jong nga, nga duwai. Isynei ki long kpa ki long. Isynei ki khun samla. Isynei ki A Blei. Isynei ki Jisu. Isynei ki Jisu. Me ïohsngew ïa jingduwai jong nga. Kino kino kiba ïa duwai lang ha kane ka por, kino kino ba ïa shim bynta ha ka jingduwai ha kane ka por, kin don A Blei ha ka jingsumar ka jong me, ha ka jingkah jong me, ha ka jingda ka jong me. Kin don A Blei jong me. Trai Jisu, nga shaniah ha me A Blei. Nga aiti ha me Pa. Nga duwai nga pan na me kine Pa. Kyrteng U Jisu ha la ka kyrteng. Amen. Amen. Nga ngeit na pdeng jong phi. Ïa duwai. Ban ka jingsumar. To kyrmen. To shaniah. To aiti lut ïa lade ha ka jingsumar ka jong U Blei. Ngi don ha ka jingsumar jong U Blei. Ngi don ha ka jingkah, ha ka jingdang ka jong U Blei. Para bangeit, im bad u Blei. Pynsngewbha ïa U Blei. Ïa U Trai Jisu Khrist. Leh ïa kane kawei. Kynmaw ko long kmie. Kynmaw ko long kpa. Shuwa ba phin thiah, ïawer ïa ki khun jong phi. Ïawer ïa ka lok jong phi. Ïawer ïa u lok jong phi. Pule ka ktien jong U Blei. Pynlong ka jingduwai. Wat ïehnoh ka jingduwai. Wat kynriah na ka jingduwai. Wat leh bym suidñiew ïa ka jingduwai. Wat leh bym kheiñ kor ïa ka jingduwai. Ñiew kor ïa ka jingduwai. Kheiñ kor ïa ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Shuwa phin thiah, wat klet ïa ka jingduwai. Pule ka ktien jong U Blei, pyndem ïa ka jingduwai. Aiti lade ha U Trai, phin don ha ka jingsumar ka jong U Blei. Long khlaiñ ha ka jingduwai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh awei pat ka por. Namar ka burom jong U Trai. Amen.